kein ba nga pynkai, ba ngan don lang haduh lashai. Bad no ïa phi ngan pynïaha. Ka suiñ na jrong dang hap u slap. Ka dur u bnai u dang don da. Syntiew ka lyer kan kit hi ba. Bad no ïa phi ngan pynïaha. Oh no! Hei, phi sah na bitang lana. Oh. Tad shu dang leh buri buri nga da kan nga de, I'll kick you out. Chit ong de phi wa kan phi ra de ta de. Phi kan te batai se. Ong da bakla, ong da bakla te. Sa pan map. Ah, nga tang ngam ju map. Ani, ani, ani. Ta ka action la jima. Lia phi dang sngew samla eh. Sa peit ïa ta dur, sa ta bru, la mai bon ka sngi ong kai bane ka sngi ong dih. Nan ka tang chi phi ong ka la bon sngi ong kai sngi ong dih eh. Chi. Lem ai lap den teng teng. Wa ji chop peit mo bare. Lem ai kmi ong style na ka bru de. Mai style de phi, nget na phi na de. Ni, ag ïaroh arsap. Habu, ong style nan phi ong ïaroh arsap. Se mut ong lem na kai, ma ong ne. Chu i yang ma de, chu i kerblok kala. Sa kerblok ri haba chu im ta peit phone. Khi di ïa thit, shampoo yang akhi nga mut sum no. Huh. Ma sum na ti ka sabon, sum ne. O ti ka sabon siang, sa jan, sa lia. Ka sa man ayu snyu sum na ka tu. Man re te ka mut. Ka mei chi mynchwa sum sabon yong sabon sa tiar. Biang de do. Ta. Biang pher snyu ka mei pher snyu nga. Te ka mut snyu ka mei, oh snyu phi ka mut snyu ksiar. Dei ïa tu snyu ksiar, dei de snyu ne. Kida, kida ïa. Phi ïa ri ta pisa ta thit shampoo ïa ka mei la jong. Bad pat thit, bad pan pisa, bad kwah sum style. Nga ta te ka. Ajar haban ja style no ta de. Da mon dih ma shu dih he ni are nga thait nga da pha dih u dih shu tat ka en khñium en kerblok chwa. Oh eh to nga dih no nga mar nga em kam hati jan yung badang de. Eh, en kam en kam re dih dih chibit slem. Da dih shu dih bej wan bej. Tat shu en leh kyrwiang kyrwiang ngan tu psing thon der nga de. Wen kyrwiang psing de kyrwiang ong re pai peng peng lem te. Tau leh phi. Hi. Nga. Hi, ada kan la, da pha dih no no chibit chikyrta pat wan re. Lawan, kam ne. Hei, Terit Mary. Phi i wan lano? Nga i wan sajan phi. Wah, na i wan sajan step tang. Ai, chi men bala da leh ri leh mne wa. Chi chok ja ri phi chap ja. Ta phi mut dih hano kai, ji dei, ji leh kmen bha, ji chong chim bha de. Nga mut dih peit pynthor phi. Pynthor ïa na na ta. Phi kan re ka pynthor. Oho. Ka kti kba te. Oh, te kti kba? Eh. Te phi mut dih bad hano, dih ta ta pynthor wat. Eh, dih ta ta man. Ta. Ne, chit ai ta sngi mo. Eh, ne. Ji dang la nang dang an chong khala abu nga snai la ne. La kan na bacha la. Dang phra chiteng. Oh. Ta Terit, ka nang de ka khon phi? Ka khon ka nang. Oh. Te sa kwah ji ta khon phi ka la heh, la heh re kata mo. Sa kwah ji li bu ïa khon nga. Ai, sa kwah ji re eh, chu ji tar tar ïa ka me eh, dan kam eh ban ji ka khon bra. Eh, phi de la chu kren tam lei eh phi. Kwah ji bu ïa ka khon. Ta. Ne, chit mo pa chong ne jan ma we. Mo man mo. Chong ne jan marjan ar phi mai subang ne tu khana. Ni blom sa da khih tang wa khñiong chi khñiong. Ka beh bha ri na jaka chong eh thirit. Sa da bha ri tang ai ka da te te jaka chong. Ta eh thirit. U phi kan jari en ta bar chi khon sa thon na ri bu da kupa. He. Ni sa kan ja li phi ha bu en la akhon. Che tawa bun ong khlem pa en tot ka slep eh ka beh ler bha re eh. Ni dang mai la en so men eh. Thot para. Ai, nga bit jisyn eh phi lem. Bul ia kai phi khusa jan bit lem ne dang step step. Jisyn eh la ia phi ka mut. Thot na na chiro na nang be. Lait lei malum la. Ta phi ate para ha chung de phi mudi bret hano. Chynrang en lem ne win. Jala en awei pat hun rei. Tang kwah dawei dawei. Ai, thirit. Nga beh ler rei sa nga ka para nga. Oh, ka sa khong in ka sa samphet na long. Bana chok nga man jajai nan phi man smat de. Man leh sempil de. Ai nga pynsait eh ka jat bro. La en para sa smat lut lia. En de ha chung ne pa de para ne tre sa thot para thu lia. La en para de hap en thot ha chung ne. Pa eh. Te tong style slipper phi. Style ngi meri na u tersim bro. Ni phi de ong lor ni chir sa ka ye ka ye. Ai lor ni lem noi habu. Nga chuji tanat ne. Ta kone. Pe tersim kti ro style bai wen re nan nga de chama ma. Ngi blom de. Ma i nga di wan not namar. Adin eh chipang chong kai diang ne. Ni sa chong kai lem no bu chim la en khon sa habon de no ne. Adiang eh. Sia bala ni phet ini blom bit nga wan not phet. Oh, ta hai ta sa kendu lat hau. Ma ai. Ya ma ai. Sring ba di jan bro eh habit un jan bro eh. Ya ma eh ta hau. Ma ai blom hau. Ya ma ta. Te la da chipu wa jel ap chong kai arti ka thirit meri klem sap kan. Eh, ka sa sngat sa pelung sa jibha bru. Sa jijam not ani benda ïoh ïa ka te te. Khon ai makna. Wan sumar le. Chuka le re. Lem na cha. Ngan wan no an thit chai re shampoo bro ong ba da kme pulir kan re ko ba da. Pan lut kai. Sa da wan slem tang. Slem se ngo slem ta chipang de. Ta chipang. Ta ong slem phi kumut ena la di thit haduh sor. Ta song ta chipang kumno ta so slem. Eh, ha phi de myndih de ta chipang ne. Nga la phah jla kano baje, ma peit kata la kano baje. Kano baje? Ta? Ai ne ta shampoo. Ngan isum na nga. Oh. Khwang dukan la. Khwang dukan la. Dang kata khwang dukan la. Ta u. Chop brung de, chop mana chop. Chop mana chop. Ta kumno sa da bana re chi bro. Man bana phi ta kur kiwei ka nai. Man bana phi kur kiwei ra bi long kini phi bi ta. Lem. Di long kini lian eh, long sa man da bana re a marjan. Lem mai se la lut pisa mai sngew dunang lut pisa mai la ong wat khang de namar sum stai sala. Chapran kala di thit shampoo chanrang. Da khang kata di thit ka rei lem step bro. Ka duti sum la kut la, am la sum rei kata lem step la da wei sngi sum sa ba. Abu de ha wei dukan ro di thit rei. Tamarat na di wei bu la khang la ba de. Huh, la chudu sum snai nge phi. Eh, man ong de sorkar khang la na ka shampoo mar. Lut phut kai ki long kpa di bela chu shampoo chu. Chu lipstick chu tep phi. Oho, Damian. Liwut. Tu diang labra de wi khai me. Ni da wi leh kai, o sa labra de wi khai ba hai no. Ruat. Ta, phi wan no kata? Mo ja chia, wan chim dawai ïa khon. Oh. Ta, phi ne mit sa, rah ri lia bu phone ma de. Ai lei te phone man te ri eh phi. Ai, sa rah lem no ne ha bu nga charge battery sa te phone wa. Habu nga dih ha ong mi duh nga dih pan kylliang pisa wa namar chim dawai khon de mo. Nga pan 1000 la ka ai rin e 1000 ka ai ka 500 de. Chok baroh ri sa dawai wa khon. Nga thied rat arta tang thied tat ti chiteng. Jam pisa rin e. Ai. Ta ki rem ki tat tai dawai bu chok thied rat phi. Ai ki rem phi tai dawai arta de. Ai Susan ei mo. Ta wa sa lem no mo ni Susan ei nan ei phim en lok re ne. Long ai thirit. He eh ta chu ai ba chat ngon ne. Sa di thied phi ta dawai na lung ma chim chim eh. Ta chu 500 eh ma leh eh. Phi da sngew tnat nga kum paralok bi jan phi ma leh eh. Ta ma sa thied na ta dawai na lung haw. Ani da kan a lok phi step de sa leh no. Chi ka kan de. Rat ong ïarap nan ïa phi ka men en lok re sa ong. Sa kan sa khong na nga phet na bro. Lem phi arap lem ne chubu la step phi mo dang ai phi pan la step de nga sunyap re eh habu. Bala sa men sa. Nga chu ai su ba phi de rin pa su. Eh, theri tho. Nga ai nga su it nga na phi. Nga de re ne it samla long nga tadur ho. Su it tnat ani. Ha, ka kiew phi ka dei re siaw. Ka dei eh, alem no, ka dei re ka, alem no. Ani, sin ki tharai snu ong chong la ne re mo. Nga la ong ïa phi ïa chong re hynne lynti namar. Phi wan pynbor ong chong hynne. Nga nang dang mut wan noh ha ïung la. Hei ka sa eh hane sa ti kiew phi. Ew, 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 lem ne, u phi da ong, mait lem no, ong ki, ïa i wan ïew lum haw. Ong i wan ïew lum se, kynduh se chong long ti ong bu leh chit eh, ong lem tan haw. Ta, ne lem no chan ta mai, cha tharai snu re. Phi ne, nga la ong chong re ne, phi ngit re. Wai, to, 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 to. Ai, ni blom de bit. Oh, ka Mary, chong ïa phi ne. Ong nang wan ïew sa chong kai, chong pangat, chit ne. Mai, mai, ki nang dei bru de ti man ri ti lan de Mary. Nu. Ti. Hei, chir lor ni ri bun ri bru ïa. Oh, bru kana to chong sol ïa, chong al Mary. Kamat de pai. Chir kai si bru lor ni ri bun ri. Hei no. Ta, Mary nang chong phi haw, buan chi. Ha, ka phi nang. Mama. Ta. Phi ei. Sa ksem ni ïa. Sa ksem hai. Habu sa ksem. Phi ong dap bai dawai na lung rat bam bot el a jong ha ïew eh. Uhu de. Ta sa. Phi sa di ong mel ïa te ka bru bum ta. Ai, nga mut ong kong duh ne ito belum nga la chepti eh. Ani phi kan rei to ong chepti nga skul la sa. Nga lait ong ïa rat nga hap ong noh amei. Ta ka ong noh ri ngam ta. Uhu, ong noh ri de long. Ani. Ka ri ïa kren sa siew, sa siew de sa ati noh. Ani, bun wan ïa tu aswa eh marat eh. Lem mut wan ïa tu biang de nga sa wan noh ar phi nga su ler ïa te. Nga pan re nga phi, phi mang sa pan ïa phi. Chi pan de ka ong le bhang wa phi eh. Nga Phi da pan rem kana thiah baranda bro, ong wat la per it nga phi. Phi leh bha ba kana ong rei sa nga, pan rei sa nga, haba phi ai la jong. To aja chai na eh, eh. Ni ma kyndum eri, blom nga snai da chong ka er phi, phi kyndum beit. Da kan sa ka swa de, ka sa ong rei leh no ne. Ka sa ong leh ma habu to ong chu ïa kyndum so tnat sa. De rei sa ong kyndum mut snu ïa mo. Chi man su ïa rei phi wa. Ki bru de, ki da ji de, ki kan rei phi to ong so tnat mat lok nga ar phi de long ba ki tharai snu beit ne. Ki da tharai snu ki man ïa tharai ki da ïoh nong man. Ai hai wan noh hai blom namar chibit da chubu da lap sa a kmie phi da ngwa da ani ngwa chap beit. Hai noh phi hai wan noh. Ta lem noh de ngwa sebe se thngan chit ong bam ngwa sa ong di chan chi chung phi a. Ani be snai de ngwa. Noh wa. Snai re eh hai sebe chit ong bam ngwa. Tat wan di chan sa wan noh. Eh hai ta ïa. Hai. Ïa na. Kana sua ta wan kan re. Ïa re sa kan eh ïa. Tama kudum ri eh. Hei! Oh, tos kami. Ni ta bru mendit pai khana tong wan beh chwa phone. Sa beh ri ta phone paralok sa. Thiri dia tu men phone. Ka thiri? Ka thiri dia na. Ka thiri meri ne? Thiri meri ya kata. Ken kam ya phi. Ka thiri meri ke tika. Men thirit Mary men lok rat ne? Ah. Sdang dei paralok sna lang kita. Dei re paralok ka. Ai na kren ngi bro. Hu tu ka la bula ka, ka bula ka. Sa phone na chibi bro namar. Ka em kam ïa ka ïa phi sa phone. Ni nga sngai ka pathar bala dong nga cho. Sa cho na ne pathar bala ko ong don ko ong nga kwah bala de ma pynthot lem nga de. Nga la pynkylli la dukan chawa. Lait re sa. Tang nga sngai na mo di pan khana sa kren chibi bro. Kei kei. Ka la bida di phone phone nam ta de. Chi. Ïa ta thirit Mary kan sngi na te wa sa di tharai snua. Kan sngi. Sa kan nga tong kan sngi kan sngi ri wi. Chi, ngai pan khana de. Ni dalam na bat phone. Oh, mynta de. Ka be biang network re ha yung phi ta ka dang mut chim chim bare. O de re, sa de ïa khong ïa phi ta ka lok tong ïa phone kai tok tok tong ïa en kam. La ar bnai lai bnai kata ne bru ong chule beit na men biang khlieh re. Dei ta thirit Mary a. Thirit Mary ïa la ta. Chop na re a. Ap chani sngap diang. O, ta, thirit ta hai te a phone lat e namar ba nga rong la kyrkieh ne. Habi jaka trei lo phone la mat, o, mat ong chiap. Ma, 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 ma. Ei, thirit, thirit ïa. Oi. Tes kmie u phi re ba la dep e trei wa. Plin o, plin o, kam phi sam e la. Oi. Plin o. Phi re sam e kai bro am. Oh, phi re, sada i bot tang kai. Nga sngew, ong phone madu. Oh, phone madu, madu la phone la da ka phone. Te ka thirit ka phone la lap de nga, chu kren ne la phone madu ong ma in da ka trei. Nga sngew da ka thirit, thirit da jam ta. Tane ka thirit ka phone la de nga. Te ka ban seri apra la ra ne nga ong klem chori tong bala. Sa da i kren hane tong phone ta thirit. Ta bu nga ïa tun man de ka phone nga ra la ra na snai ka phone. Ni, ta ong la buri buri phi de. Peit ha to nga la ong lypa, nga la ai last warning ïa phi. Ta shu dang leh buri buri nga da kan nga de, I'll kick you out. Chilin ong ri de phi wa kan phi ra de ta de. Phi kan, te batai se. Ong da bakla, ong da bakla te. Sa pan map. Ah, nga ta ngam ju map. Te shu bakla. Man map re. Khlem leh re ba de, na na ta. Kan rat de, da peit, da peit jibru jinan leh bha. Ah, phi khu tharai. Ong tharai phi ka la, chwa leh de ma wei sngi la tharai snu slam. Da leh sa tharai re. Da khlem leh sa biang tharai. Chi, phi pynkhih la, charge battery te. Ni, ter kum buri bha wa ngi chok. Ta mara pala machine wa. Sa ta mala ro de, bru mnan me. Klan, klan. Chi, klan, klan phi. Bru ber ko klan ni phi pyrthei ro, klan ni pyrthei so klan na phi. Ta pyrthei ka de im klan im khongreng khongrang ro man de. Kran kai me. Ka thirit se sio. Oh, ka dei cha. Nga lem no cha lem tu. Oh, idea. Phi i wan hana? Nga wan buh ka sniang kpa ha tau ong pasan ne. Ka sniang kpa ne, u sniang kpa ne? Oh, ta marat khlieh cha u sniang kpa eh. Ta phi de phi wan na? Nga mo ja tau eh, mo di wan na yung. Te. Tang ïa phi kein ba nga tyngkai, ba ngan don ïa phi ngan pynïaid. Ka suiñ hajrong dang hap u slap. Ka dur u bnai u dang ban da. Syntiew ka lyer kan kit hi bad. Bad no ïa phi ngan pynïaid. Ka suiñ hajrong dang hap u slap. Ka dur u bnai u dang. Bitang la na. Oh. Nga mut peit ïa ti baje, nga mut ong katno baje la ïa chim bakla ïa kti phi nga mut peit lem te. Sai ska khlieh nga te. Ni ong bit ne blom de. Sa i bat lia de sa ïa ktei wa. Oh, dere ba nga bat ïa ktei mut peit baje la. Ka khlieh nga sha nga ïoh bakla. Ani, phi khong a? Khong rei long peit ïoh la ba swa de nga de. Leh bit ïa sa phi de khong duk ni. Oh, ai, dei ong ba nga sngewtynnat ïa phi, ai ba nga sngewtynnat chai chai ne ka mut. Nga ju phohsniew ruma la bro, snan. Ni en la lok wa dang phohsniew de ta de. O long chipara lok te, ta. Long phohsniew ma kane ne phi men en lok re dang man. Man de man long phi en la lok sa. Ta. Ta hai phi nga wan noh. Lam se phi dih noh. Nga dih noh rim step. Ta hai dih ïa noh ar nga. Dih lia ta ïa. Oh, ta dih bot dih pha su, pha talun wan ne. Pha su sut. Ïa. Pha dih bot ïa swa ne, ni bit ni blom ne. Oh, phi ta dih de long sa, lam chap ba khon phi ro ïa. Ni. Hai ta sa ïa peit lam step ma sa shipun. Ta hai. Ta hai. Jait bu la phi la pynbor de. Jait ïa ma ha. Ta i blom ha. Ta bye. Bye. Ta. Ni, tam mobile wa, hano wa dih jam. Nga ong ban ai ka mei. Ne de la duh ai. Chan dih kylli sha kpa trai bu la nang. Kpa. Hano tu mobile tok tok? Phi ong mobile tok tok? Phi mut lem na tu mobile tok tok? Nga mut pha lam ïa ka mei Twitch nong. Oh, tu mobile Twitch sha la, ai la ngoi ïa ka. Ïa bia, ka ïa. Ïa ka mei. Ïa ka mei. Dei mynnin nga kynduh ïa ka mei phi, nga ji ka dang bat tu ka phone ba ïa pynthied ka khadduh de. Mynnin por janmiet man ïa ka hap man um. Tang ïa kynduh mei long ti. Kong en phone rat de, nga lam thied sien nga, ai na ka mei ne. Hi, ha jingshisha phi la dei ban ïathuh ïa nga. Haba nga mut ai ka mei la jong sa. Mobile rat spah tyngka lem nga mut ai ka mei la jong sa. Tang ba nga mut ai ka mei la jong. Tang nga ai la ka mei de liar ne biang. Ni. Nga sngewlyngngoh ne haba mynnin ka dang bat da tu phone la jong. Tama, bilang di ma dih kylli. Oh, dih kylli li, chapa ni dih kylli. Phone nga. Phone re, bu nong man phone ïa pra chung nan rat ïa para. Ong ka mei. Ka pyrsa phangari ai tu mobile tu mari phone ruan. Alele mari nga su jak burom. Jak burom phi diri jak burom ma ka kano kham nap kai phi kano phone kara. To wa ta chulap nga di ai ka mei de sa peit. Ïa phone nang bala chitom nang di thir sa di ai bru en ware. Ai ri ïa ta ka mei sa ai bias. Hen de. To. Ani, nga la ong lem na ïa phi mynne. Sa lia de chuani. Ani, ani lia haba nga la ong lem na ïa phi mynne. Phi ong sa la dei wan ma ïung ka mei ong phi slem beit. Nga kan rat ïung ka mei ïung ka kmie wa. Ka mei ka pen ai sniang chwa ka en re ka duk ong ma ai sniang chwa oh slem sa. Tat ai sniang slem. Phi pyrkhat dei kam la jong de. Chibit lap khang la dei chaw ta certificate. Nga pyrkhat long utu sniang ka mei ne tu sniang da ka jong. Lait man ka mut. That chong diang ni jirang. Phi ma di wan khreh no ka la. Wan khreh, wan khreh ai ya. Kan ong. Nga ka tang chani ara de phi. Namar beli ya. Chkor nga ong sngew de wer wer ong. Chpang phi ar ka tu thirit meri. Thirit, thirit meri. Thirit, thirit ne namar haba phi da leh sa. Nga sngew wet wer wer. Phang phi ïa ka turkan phi la ong ïa dei tu ye ye wa lyndet. Sa dei ye da man chan ïa dei ta ka kam the chynrang ne sa lar long sa lar ïa. Chong long ta. Dei ne namar ba ka tu ka dei ka bru men en lok rat man de. Mut i wan ma kpa noh sa phi ne. Nga ong ïa phi nga ong man chan ïa ri phi ïa nga tang lok de. Sani bia di chan i bru. Nga de nga kan rap. Phi re kmie hai da kren bitri. Ïa ta ong wan phi ïung kamei phi da en thiah de wa nga sum ïa ri. Long kata ong bna wer wer nga ne. Kan rap. Lem ta man la phi ïa nga de dong di wan ïung kur ma man tam ta di wan de. Biang. Ule wer. Sa peit da lap nga wa de wa. Khe ma chu biang kren noh kmie la kita chi ïoh di noh. Kan hi en chu ma. Oh, eh. Ta, ap chim la ngai. Ta. Phi ili de hana, thire. He ma chong tu. Ni ka aka chim bha ma. Ene. Ni la wai kane ka pyrthei wa. Eh, Mary. Phi bna bna re ïa ta ka theirit Mary hane chnong ngi. Ai, kan re i kong song wa bia ta theirit Mary. Ai na chong phi di pan khana di ma. Sam pan khana kersan mi ïa chong tuat. Che di pan khana. Sngap jar. Ai mo de nga jithu re i kong swa ta theirit Mary. Se phi mut lem no kai kong swa. Long nga dei kynduh nga da jithuh nga ta ka theirit Mary de la ai sngewbang ne ar nga. Ai tharai swa phi de phi tharai la ar nga tharai. Long nga de nga shu ïathuh ïa hok bu. Ane phun u i ai de u kpang phi ne ïa nga. He? खत्म। Bye bye, tata, good bye. Kong bit phi re. Bisniang balat phi theirit Mary. Kata dang arap ngwa, kata dang ïa pynchoi ha ïung ne. Ka selen, ka en ïa re. Oh, long me ong ïa nga di wan ai ka mei. La me mut ai ka la ïa ka upcoming ka mei. Ka upcoming, upcoming bro. Ani ni ko Mary nga te. Nga dei ne nan da sien ong u thok ba ïa nga. Por kali ïa to ka phun rong. Klan klan namar nga kali ne nga ong bun ai ka mei mo ha chnong. U ong nga wan ai la ka mei. Ani ani ani. Chisien ra. Pisa 500 nga pat i thit thit. Wa hana ka jah la ha lynti nga karat jah ha lynti ne di. Ai la ha bia wa. Kan chisien nga pan kling pisa ne la blom to wai de ha kut 500 ne ïa nga. Olam ta. Ani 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 ani. Ka. Nga ong lam ne dang mynta mynta nga ong dang alap nga ong. En kam thei re ong. Ngan kam ong ïa re phi la kan la jong phi kling mynta ïa nga. La nga de nga en ong ïa de ïa ri ne long ba u blom de u i ai de. Oh long u kwai tur bit la jong. Ani. Nga de nga leh ri ne ha bu nga la kan bu en lok de mo nga sa kwai ïa mo. Ngwa nga sngewsyn ei phi theirit. Sngewsyn ei. Ong bu ïa ngwa chu jisyn ei bu phi en lok re. Long kiwi ro jaka bniah thu lem ong jaka bniah kan lum. Ïa thu ïa ratong di arap phi ong phi ai ri de. Klapop ne ngoro hap di arap. En kam heh ni ïa re nga la ong jat sien da nga lap nga get out te get out. Oh kane theirit Mary ka big palat phi. Phi re le big palat. Heh ni ïa re wa ju khñium re ïa ka Mary ra. Di wot jaka tang en kam rat. Oh. Khoro er ki bru men klan klan lam ne. Ngwa ïa phi theirit Mary da. Ïap de lang ti ngwa ïa peit rap nga phi na phi pynchoi eh pynchoi ai mobile ba ïa thu ni. Chabran kon ngare phi pa. Bha ong ïa peit rei ba blom. Ban ïa kaba ong sa ïa pra chu judge phi ong ba ham ïa peit rei nga da ïap ot nga ïap lak jong. Mo. Long kiwei ro jaka bani ong lum mo da ngi ro sa susun ei rei lian eh. Da tad ïa long long akarat Mary u leh tad ïa phi ne kata bad ïa kiwei kiwei kynthei rong akarat. Namar balia da en men phone ro ïa nga jop long rei tad ban chim. Ta nalor kata da di undi ïa thu rei i wan slem beit. Te dang en kam ha ïung ro kan rat. Ta da pha di thit thit bon ka jah pisa, bon ka plei dukan rei, bon ka ïoh rei. Kena di kena kut no kita i khana kai na rit le kena ai chu. Da ai da pisa chu ai no ta theirit Mary wa. Phi en sngap jar ngan sa ai nga hita pisa phi ma di ra kom la jong i war rap ne ar nga. Phi ong lam na bynda nga. Phi ong da pha di wan kata kata biang. Ta nga la lap la jong. Wot. Ïa kata wan kam ka jung sa kran ar nga. Kom swa, phi de ma tharai snuri ne ïa nga ar ïa u ba blom, nga deng en ong ïa dei ïa ri ne ar ju long. Ba slem no mo sa e pynbeit de ju phi, de em no no. I blom, habu ne mobile wa ai man phi de heh no ei. Sngew ïa ri ei. Mary namar mo? Ka Mary namar la ai la man. Ka pisa bu nga pan kylliang chi khlawa nga sa ai koit ha wei sngi haw. Ma sa sngew ïa ri i swa haw. Ïa ri phi dei kan ta pisa ma sa e ar nga ro di. Ma sa e lot ha wei sngi ma sa ai pynbeit phi sa e phi haw e ata. E ai karat e te pisa namar. Che itu an ïa dei wer er phi swa ïa rat nam chua perlok. E long pan kylliang de mo. Ïa ri belum haw. Ma sa e phi dei an kam ha. Sa kynduh ar nga. Ma phi khublei phi haw. Ta. Oh. Long thok. Ka tang la lap oh. Nang mu thok lot sa ka ïa. Sa thok ka ïa bu chi dei chi paralok. Ha? Nga dei lok da phi. Ong lem no mana? Get out. Dei rat ban i wan phai. Dei rat ban i wan ïuh kjat ne ro. Oh, ma su khong therit meri ma cho tha le wei. Khong ri kiwei. Dei wat nga wa jut pynslem rei. Pynmurdiñ rei ïa nga. पैसा ही पैसा होगा।